ai kublei pi porlok boro sia kene ke channel janga te ke jingi kop khwai khabam tatha ka por tlang te kalong ka bitanan ba phnya lai porlong khnang ba phnya ik jing tai ka jang pi hi ba phnya dai as shooting te porlok boro ka trik khwai kan dei ha ka lai potrik mne ka achar par ha ka por khna steng em hadu arsteng pm ka jaka ka dei hamadan langtan asurok ba rut surok ba shillong ba lai cherokee te ki price kalong kumni harum bunkong silang ba usir bar san fojar ba usir balai lai fojar ba usir ki calculation price kendan arpotli pinyo ar hajar ba usir te kador katiken sharon yang wai kwai kalong sia jatengka te ya tiket on di hak tahi ka josni haka lai potrik unok ar safar dok por nyob jam stem dalor kida khathung mai adalor kida karim la deptet mai san kuntal kida ka haka men hak ar potring on shipning thau ya baro ki jai dokha la sa ban rung sapo jong ne kapung haka por san jam stem sya ban sa jingbam pan kat bom pat dei kene kapor te porlok boro wan plan oi ya kene ka buk se ka jong pi pane lagi bok jong kino sip ka jong pi salen sa kene ka jing ko kwai kabam sibu la da pidon ka jibok ka sip ka jong pi pela ban yo ei silak tengka ban usiar na banta jong kene ka new year ka jong pi dam ta yo snam tu mai ka jong pi ba pini yo ban yan pam khawai nak banta ka new year kejong pi te porlok baro so ma salai pen ala kejong ki bok kena si kejong pi salai kerang sya kini ka jing khwai khabam ba la panya de as shooting try jong kini kapung tang kini hi polong dan la internet so ma salai sosial lam je kini ka video jenga ku blei sibun